ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ kajimpule mentakasngi kahikayangi ya kajinkardor ban pediang yaw Jesu namar bale ladangim pediang yaw Jesu nginom yomad ya ka bor jonga bane bar nginom poisha bane Kalam Jesu ngimla ban poisha bane Kalam Jesu nginom light luit naka jingte jingkum naki pop naki jimpang jingshitam bad ngin sakut kum ki beriu ba im kalamblay ngilayos ngoy naka gospel u Jesu ula wansha Nazareth ladap da ka bor jonga men siem bakoi kaneka jimba tai shapanga gospel kahikai shai kadar u Jesu ulong uba pensole jongubale badu Jesu ulong u Chris badu Jesu ulong u Messiah badu Jesu ulawan ban penim yaki brio baro ba ngindu poi shaka sinda jongubale Henry kaya kabala jia habau Jesu ulawan na Nazareth ki brio ki kindait iyawu penban kim tre ban pediang iyawu but ki ong ngidon shaway pat kalindi ngidon shaway pat kalindi kabala ban yalam yangisha uble badu Jesu ula ong shai kadar kane kalonga jimma kaba ki paid Israel kilayomat haba ki kindait yakinongya tulapa haba ki lakindait yaka surjong uble ubleru ula kindait yaki Nius nguru naka shiti shakit Thessalonica u Paulus bakuit u ong manobalight im manobalaban mipat badu Jesu manobalaban poi shabaneng tangki tu kiba pediang yaw Jesu tangki tu kiba ngeit hau Jesu tangki tu kiba yap badu Chris lada mangabad mapi ngim treben yap badu Chris ngikendait yaka bainong jonga jingim jongi ngikendait yaka jingim laway jongi ngikendait yaka baneng ngikendait ya uble namar ngilaban poi sha uble ngilaban poi sha baneng tang lemba u Chris nagadaka daw ngi ang u Jesu ulong unom penim bamarway Henry kajingso si kabaminda kalong buon ki beriu ki persyang ban im kalam ngeit hawu Chris buon ki beriu kim ngeit ya ka gospel buon ki beriu ki jid ya ka gospel buon ki beriu ki kendait ya ka ba u Jesu hikai ko himmen ko para lada manga bad mapi ni jid ya ka gospel tang ka ba ya dei bad ka jingim jongi nginang kendait ya u Chris ladangi im kalam pediang yaw Jesu haga jingim jongi habangi yap kalam Jesu ladangi yap kalam Jesu haga jingim jongi ladangi yap kalam ngeit haw Jesu nginom mipat na kibaya ka jingyap jongi kalong ka jingdu jingdam kalong ka jingjot jongi bad ka jingim jongi kan kut da ka jingyap henre ladangi yap badu Chris ladangi ngeit haw Chris What hadin ke jingyap jongi ngidon ke jingkermen namar bale habau Jesu un wan hiya rengkat bat ki angel un kersiu tia ya ke bayap rengkat badu takabam mud kilaban don bun ki beriu hakane ka perte kibam kitia bat yaki uble unum kersiu namar bale kilayap kalam Chris Nagataka daw kane kalong ka ba kongsan ban sautu wad yaki tu ki bampat pediang hadu minda yaw Jesu ki deben perkat arsin minda lada pe sautu yaga jinkar dor jong kane kaktin leseng idon saudong jongi bon ki himman ki para jongi ki bam treben pediang yaw Jesu ki bam treben ngeit hawu Chris yakiru ki deben yo yakane ka bor lada ki yap kalam ngeit haw Jesu ka jingyap jongi kalakut ka jingim jongi kalakut
Nakatagadaw Jesus ulaang haba unaman ulalate shaw Elisha tang unaman ulayo iyaka jingko jingkia wala dadan bun ginong bapang nyang lingkod ha Israel namar kita ki bapang nyang lingkod ha Israel kim shimla ngeit ha ubale kim shimla tur shaw Elisha Henry unong Syria unaman haba ulalate shaw Elisha ulayo pidiang eka jingko jingkia Hagaju kadur jisuang haba u Elijah ula shem yaka nemsiniu ba omdon di ula leisha ka rikende ha sarapat tangka rikende sarapat kalayo jingurku hapadeng baro ki jinge kaba ki briyu kila yakandu utrai ula kindiu buram yaka rikende sarapat ba ka jimbam janga kamshim lalud hakata ka por baro janga nemsiniu lais nem shiteng namar kalanget hau Elijah ba ulong ubriu jongobale badu jisu ong yaki paid Israel yaki nong Nazareth pim shimla pediang yanga ha Nazareth ula kran shapangi briuna Kapernaum makiru kim shimla pediang yawu kito ki bam pediang yawu jisu kinjot ha Hibriu ha Kapernaum kila jot tiaw omdon nam kaburom ha Hibriu kibala im ha Kapernaum kinong Nazareth buon kibala kentai bat kilaya kalam jisu ko himmen ko para lese don ke jengkel le kaba wan shangi hato baro Hibriu kin light im hato Hibriu kibam pediang yaw jisu kibam ngeit haw jisu kin light im ke jubab kawan shangi naka shiti jongu Paulus bakui Thessalonica but kumjuro naka nega gospel kalong kitu kibam pidiang yaw jisu kinom light em kito kibam ngeit haw jisu kinom light em kabam mod light em hangne kinom mipat na kibayap kabam mod ngila bandon buon ki briyu hakane ka parte kibannom mipat na kibayap Haba utrai wan ban bishar ya ki bayim pat ki bayam tangi ba pediang yaw jisu tangi ba ngeit haw jisu tangi ba yap padu Chris kin mi pat ban ngide ban itu ya kane ka jimaya haki himmen ki para ki bam tre ban pediang yaw jisu hado menda ki bam ngeit haw jisu namar kane kade ka kamram chongi ban pen briang ya kane ka kubor kanamba makiru kin yap padu Chris makiru kin ngeit haw Chris makiru kin light im namar ujisu ulawan ban per light im yengi henry lada ngimnge nginum yo mad yakata ka bor tangi ba tur shaw jisu tangi ba piam yaw jisu tangi ba id yaw jisu tangi ba yo pidiang ek jimben slain yaw jisu kin light im pagin duai hakane ki yukerish bakoi nagabenda ba oro ki jait ben ri saudong chani ki duai nagabenda ba oro ki bam padai kristan ru bakinyo koloi yakane ka mensiam kabawan nakatino trai yaka jingi kai kabawan naka gospel yaka jingi kai kabawan naka jingto bakoi ba kanamba kinyo jing start jongoble haba ki dap naka jing start kin sastang ban sautu tang ujisu marwai ulaban penim yangi jisu bet id yes ngongo yeme naka pinta kane ka tin ba mekar kai shai kadar ban light im ngide ben ngeit ban ngide ben eat ban ngide ben im bad me jisu hakane ka por ngidwai na kabinda baharo ki himmen ki para jongi ki bam tre ben pidiang yeme na marbon ki daw manam pen slay akiru da ka jing stan ba kindup sonto ya ka ne ka jing to ba koi ban wan shame ban piam yeme ban perlong yeme kumunong penim jong ka jingim jong kiru enyaro ya utrai Jesus Christ